Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, seng kmie hynne ka sngi ka la ong ïa ka sorkar ba kan khmih lang ïa kito ki paidbah ki bym pat ïoh pdiang ïa ki MHIS card namar ka jingeh ka don ha ki ha kum kane ka por na ka daw ka jingrem palat ka jingsumar ha ki hospital. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Wilbert Rani uba long president ka FKJGP u la ong ka sorkar ka dei ban ïit da kano ka lynti ban peit ban ïarap ïa ki paidbah kiba duk kiba shah sumar ha ki hospital bad lada long ruh dei ban thaw da ki lad ki lynti kumno ban pyllait ïa ki na ka jingjynjar ha ka jinglut jingsep. Ban ong ïa ka sorkar sa shisien pat, ba peit lem ïa ki duk ki suk kiba leit thiah ha hospital. Namar kiba bun ngi la ïakren mynne na ka high level meeting lyngba ka WhatsApp. Ngi ong ba ka sorkar ka la plie ka jingïarap lyngba jong ka MHIS card. Ym leh kumno ïa ki bym pat don ïa ka card. Ki don bun ki bym pat rung ha ka MHIS card. Te ym leh kumno ïa ki. Ngin ignore na. Ngin ïeh ïa ki. Kaba ngi peit mynta ki bill hospital la mih ki social media. Kaba ym lah shuh ba la pynkyndit bad kaba la pynlyngngoh ïa ngi. Bad ka lehse lada ki duk ki suk leit thiah hospital kum kane ka por kaba mynta, kin ym lah ban siew ïa ka bill. Bad ngan ong ïa phi ba kin ym treh ruh ban leit hospital. Namar ki tip ba mano ban siew ïa kata ka pisa lada ki leit hospital. Kin shong beit ïa ïing. Te na kata ka daw ka sorkar ka dei ban peit pat da kawei ka lad ka lynti kumno ban leh ïa ki bapli ki duk ki suk, bapli kiba jynjar lada kim pat don MHIS card. Lah ban ong ba ka sorkar ka don bun ïa ka lynti ban peit. Te ngi kwah ruh ban ong ïa ka sorkar peit lem ïa ki. Na ka liang jong ngi ka seng FKJGP ngi ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar halor ka jingïakhun pyrshah ïa une u COVID-19, khnang ba ngi lah ban jop bad ba ki paralok parasnam kin ym ngat shuh une u jingpang bad ba ka jingïap kam dei ban wan shuh ha ka jaitbynriew jong ngi lyngba une u jingpang. Te ngin ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar khnang ba ka jingïaleh pyrshah ïa u COVID-19 kan long kaba jop. Ha kajuh ka por u Bah Wilbert u la ïathuh ba ka seng ka la bteng ïa ka jingshakri ka jong ka na ka bynta ki longïing kiba ïakynduh jingeh da kaba ki la thied da ki marbam ba kan sa sam sha man la ki unit bad ki circle jong ka ban pyndep ïa ki kam kiba sah. Kine ki marbam ba ngin pynlait mynta ka sngi ngin sa phah sha ki unit, ki circle bapher bapher, khnang ba kito ki circle bad ki unit kin ïoh ban peit ïa ki longïing kiba don ha ka jaka ka jong ki. Ha man la ki dong ba ki don ban lah ban ïarap na ka bynta jong ki longïing kiba jynjar. Te kane ka dei tang i bynta iba rit ba kum ka seng ngi lah ban ïarap ha i bor iba rit jong ngi. Namar kum ki nongïalam bad kum ki paralok parasnam ngim lah ban shu peit bad ngim ïoh thiah ïoh dem ban shu peit ba ki paralok parasnam bad ki longïing kiba duk kiba jynjar kin khuslai, kin pisa, kin lynga kum kane ka por kaba mynta. Te nga shim ruh ka jingkyrpad ïa baroh ki paralok parasnam jong ka jaitbynriew jong ngi, khamtam kiba bit ba biang, kiba don ka kamai kajih kaba biang, ba sngewbha peit lem ïa ki marjan marpa kiba don bad ka ïing ka jong phi. Peit lem ïa ki bahaïing bahasem ka jong phi kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh kaba mynta. Namar ka jingeh kaba mynta ngi sngewthuh ba don artylli. Kawei ka dei ka jingpang jong une u COVID-19, bad kaba ar pat ka dei ka jingjynjar na ka jingwan jong kane ka lockdown. Ïa kaba ki paidbah ban trei ban ktah kim ïoh shuh, ka kamai kajih kim ïoh shuh, ka jingdonkam ha ïing, ka dawa man ka por, kata ka dei ka jingeh kaba ar kaba ki paidbah ki ïakynduh, bad kaba kham bun ka dei ka jingïakynduh kaba ki longïing kiba duk ki ïakynduh. Te nga kyrpad ïa ki paralok parasnam jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kner lem ka kti ka jong phi, ïarap lem ïa ki marjan jong phi, peit lem hangno don kiba eh kiba jynjar, shim lem ïa ka jingkitkhlieh. Kum ki paralok parasnam ngin ïatylli kawei ha kum kane ka por kaba ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh.